Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Ki Noilam jong ka St. Michael's Higher Secondary School Past Pupils Association. Ki badap da ka jingkemen ka bakraw ban snok tilang ha ka jingrakie ka Diamond Jubilee jong ka St. Michael's Higher Secondary School umsning ka banlong ha ka live hotre unai luar arajar arpuar. Ka sengkan sepelong ya ka Autumn Fiesta kom variety show bat kentup ru ya ki jingile kai ba fair. Hau kerua belapha do President jong Association uba Niki A Khar Thangmau ulaong bayak ni ka Autumn Fiesta kom variety show on sepelong ha ka arp sautrek unai luar arajar arpuar bat on pun kut pat ha ka arpun riu trek unai luar arajar arpuar. Ka association kala pentip baya ka tarik ban pelong ya ka lucky draw labu sngi ha ka arpun riu tarik nai luar arajar arpuar. Kani ka jing temu jang association kalong ban penmi pisa na ka benta ban senyang syaka school na ka benta ka jing lo jing sep ha ka jing rakhie ya ka Diamond Jubilee. Ni na kaliang jong ni kum kinong kit kam jong ka St. Michael Past People Association. Ni dap ka jing so kuman ka kraw ha ka ni ka sni bangila dap ban pelong ni ka jing lang. Akapa ni pen baik ki program ki items but kiwi ki committee ki bangyan kadon ba ka school gujungi kan sa rakhe ya kejing ya ka closing ceremony jong ka Diamond Jubilee aka laipo terik mentau pernah nakaliang gujungi borok bedan ni ide ki nongkit kam sudah borok jong ka St. Michael Past People idap da kejing songu bat iweru ikiwei pan bakin ya dalam ni keju kejeli bangin ya trei na kabenta kan ikam bai dei bat ka jiyat bet jung ikam jong kejing pengkre jungi ke Diamond Jubilee jong ni ke school kalau ai kejing lang di start yang ki kena school haki por gilang lek school kino hikai ke lele ke benta ban ai ni ban ok shrong yang bangin yo kejing lang di start kalau dei ru ke por menta yang kum ki kena school ki bala dap ikejing pulih bagi layo ikejing hikai ikejing nang sista ayu mi dei banle ban na benta ka school tekeni ki kesinjam ke ba nakaliang kejing ki Past People ngila porsyang aga arjar house nam arjar khatway ka Diamond Jubilee aga Golden Jubilee ngila la ban organize ki program kumno ban wanra ya kejing trailang aga bangin celebrate ya ka Golden Jubilee ka tupo ban menta sa sisian pan ngidon kini ka Diamond Jubilee ba ngin le ai na ka school tingi don geju ka thong geju jingmon pat ki weiru ki bangdon lang ni ki don kita geju jingmon ba geju ka thong na kaliam geju ngi ngila pen kre iki program boper kam tam ikani ka Autumn Fiesta kam variety show kani ka Autumn Fiesta kam variety show kade ka wei na ki program ka ba na kaliam ki Past People ki kwa ban generate fund ban create fund ban yo ya ki lan kilti bangins celebrate ya kini ke closing ceremony jong kini ke Diamond Jubilee ka penloh ka live holdering hapo school St. Michael jungi tena kaliang ke jungi kat bala ni persyang mon le kino gilat kilenti ba kum ki Past People bangila wanra iki program boker bat haka arpu sau tering ngin sapli perda ngin inaugurate ya kini ka Autumn Fiesta kam variety show ka penloh ka arpu sau tering ka por live biji bat kan kut haka arpu riu tering jom mentah ibu pernah kepada kesini kong kedai rusni om sning bangin penkut ya kini ka Autumn Fiesta bat ke ege bami nang ni kan ya hi sya kejing lut ngin sapli perda ngin inaugurate ya kini ka Autumn Fiesta kam variety show ka banlong ka arp sauteri ka por lai biji bat kan kut haka arp riu tarik jom mentah ibu pernah kepada kesini kong kedai rusni om sning bangin penkut ya kini ka Autumn Fiesta bat ke ege bami nang ni kan ya hi sya kejing lut jingsat kejing penbit penbian na kamta kani ka Diamond Jubilee bat kawai kwa panong kolong ba ya kani ka program baro ini ka show baro ya kani ka Autumn Fiesta baro live penia bat la organize na kaliang jong ka St. Michael Past People ba kumno ngila pan penmi ya kilat kilti ya ka ban ran kani ka program ka Diamond Jubilee kejungi tigi buon ki stall ba ki items paper ngidon nadu ki ban entertain yengi ngide ki kena school barim sudah baro ngidon ki nong sya ngidon ki nong ruai ngidon ki DJ bakum tatakter
Kini baru kini ki produk ki bami nak kasi Michael ki balayo di jing ikai nak school. Bat mentah ki kimi syakman ban wanra kini kasap ka baki kidan balayo ka po ki jing school ki jongki. Bat nidon segi way pergi items ki babun aga tega arpusau tarik ba apun tarik. Kita kilong ki babun ba ladu ki jing ka ki kilong kana ladu ka jingbam bat ki lucky dip ki lucky draw baka hausi kindan tingin sa ki details bagila penkret ki poster ngin sa sipi baki pai ba kin tip ya gani ba nakaliang ki past people kila participate ban sim benta kun kini ki program kenang mo ra ki jing penmi ya ki lat kunti ta school ban nakaliang ke jongi sai sisin ki program baru ki jing penkret kila nang ya syakman nakaliang ke jongi te hagani ke por ngakwa ru ban pedi thu angne ngidon ya u finance secretary ba Franski kala in mai phang halor by day bat ki lucky draw bat ki way bat ki benta by day nagaliam finance secretary ban ni baru di badan hang ni da smoke man ba banware ban khot namar ki products lane ki students ki past people ki drami nani na po ka school si Michael ki ladan syabaro keleng saudang jong ka jela ka jingi bat rukum ju si ki way pat ki jela jong ka India jingi ki balai bantrai ki balik bania don bentah ki kam ki jam ki jongki tingi su nakani ka klip mat ka bamanta ni so banwer ban khon kani kedi kesni ke ba ngin ya kendu lang mengi ki past people ha ka arpun re ka arpusau ka arpun re ba kunju ru ha ka laipo tarik badi ka closing ceremony jong kini ke diamond jubilee nakaliang ke jongi sai sin ni wear ya baro ki past people ki badan ha ino jaka feel free ke school jongpi ke school jongi bapinwan mangimla syu banyo kontak lagi number phone ngimtip ngimyo syu ya ki address ki jongki te kumta lengba kan digalat pathai ko bor ni so ban wer ban khot yaki ya pi baro ki pas people ki badan keleng so bah banyawan banyak poilang na kumta kan ni ka program atom festa ke jongi aka akusa akunre bat kam tam nilai haka closing ceremony jong kini ke diamond jubilee kini gidi gidi kerpa nakaliang jadi pas people ki badan hang ni bolong kinong kit kam baro ni don hang ni bolong kinong hikai ni don kiba la tre hang ni po school ki pas hang ni bat kila tri ru mentah po ki school te ngesmo ban wer ban khot iki laki don hakinu ginu haki kertan baper ngesmo ban wer ban khot laki long kitu bala khamno kerta ani ki badang syu de pas subha yawan ke syakane ka jingi kenduk lang bakung juru ka jingi lek keman ya kani ka sngi ka jingkut ka closing ceremony jong ka diamond jubilee jong ka school juni foolish tarik September arajar aku ka badai ka sngi closing badang juga por ka badai ka sngi yo in pelak kain aku ka sngi mar badai ka sngi closing bad in pelak ya kani ru ban announce ka result haka por ka babiang da ka basai basit da ka ba internet bar balong fair and square ba ya kitu ki price ya kitu ki nong job la ne kitu result ngin show ba ya ki zayan screen lang ba ka jing khot jongi ki heb ki baret la ne ki kena akate ka sngi bakin pick ya kitu ka tiket la ne kitu slip jong kala kidro ngin ring da ka kamera tu hapor ba clear ngin ring ya kitu ka kamera ya ka numbers ba mi tu ya number ya ki kerteng ba di phone call ki ba don hak tu slip kenapa ngi ban show ki giant screen kenapa kalong fair and square ba baling ko balai kata namar ba im ko ban mi kanu ka kun ram namar ka dehi ka variety show ne ka program nam ta ka school ka jongi te aku juga por ngi ko ro pun sai ba lengba kini ki lucky draw i don ro so ki donaskan ka bangi appeal ngir request na kaleng jongi ki pas people mo ba soba bagi pai ba baro ki bayo sngau bi ilang ba kanika social media kanika babenta baki net hit yakin ki lucky draw ba pine yo ro yakin ki prize ki bagi labu lang ba ka jing lucky ki jungpi lang ba ka jing ton ba ka jungpi ba ka cukup por ngi appeal ro ngi request ro ba kin sibru yakin donaskan ke bangi la adap ban print ka prize kolong si hajar tingka san spa tingka bat aspa tingka ba ka jing sim jungpi ka jing thik ka jungpi kalong kum si benta bandon ketilang bat ngi hakaneka
antum kam variety show ka jongi ban yo e ka phone ban yo e pisa kenang man pelut nam ta ketika diamond jubilee ka jongi kaban salong ha ulai ko tarik September arajar puar but kinian na kalian jonga finance secretary na ko ba pensai clear ni baya ka pisa ka biolum nang ni baro kan lidut siya kini ka program kaban salong ha kalai ko tarik kabadai ka closing diamond jubilee jong ka Saint Michael ka jongi kaba nakaleng jongi ki pas pugul ngi kwa ba ngindar menta ban pulut persep nam takti kesngi jong kalai pur tarik ban closing ya kan ka diamond jubilee jong ka Saint Michael ka jongi but aku cukup por lada kapisa kadang tam nak katiru ikwa ai ban penon kam ban ban utilize habide ban kino ki kam ke bade pokok school Saint Michael lada dei ban don ke program ban ngin ai award bu syaki kena school ki pas ba ki bon sakmat ha ka liang jong ka pulai kuti ka jongi balada kadang tam hadu mentak kidang don bat ngi ka office te fila ban kontak ini ham sning ru fila ban yo na po ada silem do store dei ka badam tu ka farmasi yang tu fila ban yo na po dukan jong i wei pas people badi Rafael Nongbri o sekali fila ban yo ru nanti na po sning apo ketika store jong ketika habang ketika arki kompleks fila berioru lembag kijing phone yang ini berkontak yang ini dengan IV yang ni kapori phone number subhaban sengap bat ban note down yang kini number bela ban ICP fila berkontak ngkong yang number beri number jonga finance secretary ubade number kendai pra andrew RR kendai sound rew not bat ngan ong ka pareng 986 22 99460 bat fila ru banyo sanaki niki kontak number bede upra arsan nreu kendai iwe kendai RR ngan ong ka tin pareng 825 69 19922 but so we last number of fila kontak manio yakin kila kidro uday 986 32 177 11 ngan ong hakasi kendai pra andrew lai ar iwe iwe tikini kilong ki kontak number kiba fila ban phone sangi manio yakin ki laki dro slip bad aku cukup por yakin ki donaskan kebak hamsai kalong ba ya ketika lucky draw kebadai kabangila bu nak lagi jungi ba kila ro banyo ketika sengi jongka arpun terik shua bangin perlong ya ke result announcement te fila berwan ketika antom festa kam variety show jungi hangti fila banyo iki neki lucky draw tiket slip ki bangila bu ya counter neki stall ba penyo bentit but aku cukup por ba filaro ban mesti mentaru apapun teliki variety show tu ki stol ki bangi labu rengkat pakai nika lucky draw bat kini ki donaskan. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.